Ngidon hangni ban penpena nang taka nagaleng juga Ribhoi Tourism and Environmental Development Forum habedi bat ka jing pelong kejungi ya kane kamis Ribhoi Tourism arajar arpuar ha jing sisa nagaleng ka forum gilamut ban pelong bai akasan tarik jo bulan Februari nakadaw ka jing bam long jo kane ka perthei ka jingwan jo kane ka jingpang covid omicron kepala pelong yangi bangi haban persange no sipor ya kane ka program ban pelong ya ka jingya ko thei ba puri jongka tourism jong po ka district ka jungi kumta nakaleng ka jungi ngi pensngau bat pen pause piki pai pa bangi postpone swa mata sipor ya kane ka program bangin up swa hadu ba kan da bah ka perthei re ya kane ka program ngin habi ban pelong da ka lada ka perthei ka labha lada ka jingpang ane ka lasya yangi bangin pelong pun bangi jio pan pelong ai kini ki benai ki peladep nama kata ngi kerpat ipi ki pai ba pin soi pin ya ai ka jingkersan lem yangi khnang ba ka program ka bangin pelong kan long ka ba ya be hadin habut ha ka jo ka por manta ka sngi ka de ka sngi ka ba nakaliang jong ka ri ka jongi ha po kari India ngi celebrate ya ka National Tourism Day jong udah usnem bobanta ka baju hab bet mala usnem bolong menta kasih ka arusan tarik Januari arjar puar dan nakaliang jong ka Ribhoi Tourism and Environmental Development Forum ngi ai khublei ya ki paiba nong songshnon ki bron po ka district po ka jilla ba po ka India ya ka National Tourism Day ka bolong ka basuk ka kemen pi ho la dangim sim lala ban ploy ka program hare ngi snok tilang bat ka sarkar India ban penpau ba ngidon ka jingthmu ka ba khrau ka ban kentiu ya ki kam jong kai pathei ki bodon hapo ka district jungi ba hapo ka India tai ni ketin nakaliang ka jungi khublei sibon